Hapadang gijingsha keno baka tanat trekam ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MePDCL kadai ka babam sap tam ha ka jalla ha ka khat pratari ulber arja arpusan ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Rimulyang Circle kalapan pau ya ka jingso beniau badan ki Nongtrei ka MePDCL ki ba Shim Kabu ya ki Paidbah ka Thaiñ Langpih ki ba kentop ya ka Shnong ti Thawyar bat yau nong ma da ka ba supan thok ya ka baitan boarding Elektrik ha ka dor ka ba he klam da penrong ya ka kerteng ki Shaka Office. Kaseng ha ka jingalam uba servilin lingdo como president kala dawai ki Nongtrei baran kti ha ka te ka kam thok baki deiban panpai no mardor ya ka pisa jong ki Paidbah bat bon bu ru i ka jingmaham balada ki bakla kaseng kan sa Shim da ki wai pat ki sen jam ki ba khamting e. Hagani ka singi ka seng kalay kren ru bado executive engineer ka MePDCL ubala kular ban Shim kia mardor ya ka te ka jingja bat ban pen paru ya ka jing sngo halor ka jing shina ruma ya ka bai thang boarding ya kilong yeng ki badan hapo ka Thaiñ Rimulyang. Kaseng kalapan pau badan kilong yeng ki batang tang lai ni South Lake ki bol light hindrai ka bai thang boarding pat ka poi da ki pau hajar. Nalor kene kaseng kala dawa ru na ka MePDCL ban penyo boarding no kloy sakitugi snong ki bampat yo boarding bat ban care ya ki transformer haki benta baper jong ka te ka Thaiñ ya ka bau executive engineer ulakular ban board den ya kane ka kam. Yawan ban ya kendu ya executive engineer jong ka MePDCL kalor ka jing jing nam jong ki Paidbah nong snong jong ka Thaiñ Rimulyang hi bar oi kol sibon ki man bat ka menentong ka daya jing le thurmur jong ka office ya ka komisioner belai ha ka ba kidon ki longin ki badok ki basok ndrei ka belai jong ki ha ka sibnai ka poi kidon teng ki poi lagi pro hajaro tinggal ekran ya ka kam akhmat jong executive engineer bat naglen gu la kubur ba ka kam ka dai namar ka jing Lesting jongki netar rida pularu ban simkia ban pendek bina kam nane sekma bagan nom donsu ka jinglet humur ya terkom snabilai nata ka poin ka bahar ka bangiloi ban krem ka de jing sha ne tho jongki longyeng ha ka baye de bat ka jing konek lai kene ka de ka jing sha ne tho jongki kato ka de longyeng ha ka Thaiñ daki beliau jong ka office jong ka office MePDCL hakaba kiwan hagi snu kau hakaba ki ong ba kin penle ya ka connection bak kilom ke pisa na kita gilong yen rehadian bak ni gilong yen gila seo ka pisa iklam sha ken haga office tu jula itu kuntinong kamla birlat jong ki ka sopoi bat hakane ka jing wan potno ya ka ya ki to ki longyeng na ka jing kona ki kini gilak kini yeng ki ba sha le thok na kila sa khetlang ma Kyrwoh na kaleng tuni ngila pawe ni setia ka bajori ka mat da ki brio jong ka office kile thok ka ni ka kam ka ba ji sha kam dei ban jia kata ka dei ka bang ila kren bat na kalian junguru ya pular ba unsa penbet ini kam unsa khot ikren ya kita ki staff ki jungu ki badai ban lai kena kam maka ka point ka babot ha ka bangilayo ban ikren ka dai ka jing dom kam ban ter fencing no ki transformer ki badon ha ka Thaiñ kam tham ha ti Thawyar barak pan thom hor kum dom jalan ka mo thokra bat ki wi bisnong na kalian jung ka office kalau keluar ba kinsa persang ban penbiang ini jindong kam berkhabar khadu ya nilai kran hak bedi mat kajing penyo like ya kisnong di bom padon like ka te ka Thaiñ jungi kisnong Langpih ka modern snam umpa ya kisnong berset bat kiwe teng sultanat ba na kalem jong executive engineer la pentip ba kini kisnong di don hak les bikin sayo ya kajing penyolan kita isnom ting sultanat halo kene bagi penting teman lagi si snap banwan penyo ban pentrekam ban yo like no kita isnom ke bangi ba judawan ka por sa por ya hadir bangi la yo pani kren na kali ni sutu ba kidon ki staff na po office ki la thok ke ka jingle connection
kiba Shim pisaru na kinolien ban laptop ya kerpom le connection line kadien mangila ikran gi sufu ba kini gi sule thop bat wat ko fesum kamtep te na ka sangi dawa makine kibala Shim pisa na gi kinolien kini ban Thaiñ no gi pisa kumta na kalen ni la ban perkhada kungwe kalen ni gasan Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya